Ka jingu ka buram bat ka jing pen buram kalong yu trai ublay jungi. So ka jing kublay step ro ye pi baro ki para bangai. Ki basngap ni kubor step leng bak ni Good News TV. Ha ka kerteng batiang tam yu trai Jesus Christ wolong dong pen im jungi. Nga pen pauru ye ka jing kemen bat ka jing songu ya ka jing seng samla ka bis not sep ni. Ka yo ye ka ni ka jingmut bat ka bandon ka ni ka channel bat ka ni ka program. Kawal ai sibun ke jing ku ba kanjaman siam. Hang step ke jing puson along leng baka kubor ka bang ai kerteng kan ka jing long ku. Wat ya ka bang pensiong norim na ka city ka bening kong Petros kalenong bening kong bakat khot bakat san. Ketien ki bang hnrei ku mau ta bla khot ipi ulong ba ku. To long ma piru ba ku ha ka jing long jing em baro. Ti ladang ye kren ya ka jing long ku. Ngangej barok ngini menjur bang ngimlong ki bakuj. Wat lad ala kwa ingi banlong ki bakuj kum uta bala khot ingi. Namar barok ngila lepop bat ngila duk lenu ka buram ka jung blay. Ya waktin ka jung blay ka ong kat bakum ka shitish ki nong ram ko nong balai pat khot pat pulai. Ngimlong kuj syu. Kumba omdon uba hok omdon uweru. Hani ka juk ka shiti ka juk lenong kat khot busipau. Kumtaru ka jing kuj ngimlong ki bakuj syu. Namar naduk ka kepok ka kemi jonga la thau bala sandur nga ha ka jing bom hok na ka bala ngip pule na ka sam pasan puai kat khot ka basan hanrei la thau bom kuj kumta bat langi long tangkum kitenat jung uding olip klau ka siti si nong rom khat wei khat nyo hanrei ka jing khot yangi ka long pan pen kuj yala de ha ka jing long jing im baro haba ong ka jing long jing im baro kamut ha kamet bat kamensiam kamet ka jongi ka de ka ying syong ublay ngimla ban kret ta ngi de ben yai kan mau tin ka jung blay asha ngi pulek city ben kong korin kala nang balai khot ba khat riu kumta ka de ka benta jongi ban ri khu ye ka namar ha ka de ka ju ka city kala nang ka khot bat ka khat nyau lada uno noru penjot ye ka ying syong ublay penjot no ken yauta namar kata ka de ka benta bat ka de ka kamram ka jongi ban ri khuj bat ban sumar khuj ya la jong ka met bat ka siem ka jongi ban ri khuj ya ka met ngam so de ban bu sibun ya nga kwa ban bu ya kini ki artli ki benta ka bangin persyang leng ba jong ni ka si baro sisngi ta ka bangis dang step kum ni ka wei kalong ha ka bam ka di ka ba ngia bam ya ki jing bam ka be de bat ka met ka jongi ngamda don kam syuk bandang ong ya ki jingbam ki ba barok ngia menjur lese banong ba kilong ki jingbam ki bom te ya kamet ya ka ba ngila ban saki la kalong ha ki jingbam ki bedei bat ka kiat budrok subal kenrei menta la ni wat ka jingkta jung duma uskret bagi di ban ngibam ha ka ni ka por nga kwa ruban pen ken mau ya ka e ba tin ka jung blei ka ong ha ka city ki nong korin kala city ban kong sinong korin kala nong ba pra ba ka khot ba khatlai kon nabakum ta ladak ka jingbam ka penthut yu para bangai jonga dalele ru ngan om bamdo lanu ru yo banga penthut yu para bangai jonga kani ka ktien ka kren sha yingi ba habang ya bam ki jingbam ngin hap ban pejru ya ki parlok ki badan hasnda jongi namar lada ka jingbam ka jonga ya ka ta ka jingbam kalong ka jing penthut ya ka jimut ka jing perkhat ka jong nu parlok tu para marjan jonga kan bha yenga bangan ino ya kata ka jing bam ni sauthu nama kata kumnungin jit ban ya bamlang bat ki para bangai ne ki parlok jongi habange ong ki parlok ngamut ban ong ye bam kam theo tang ki parlok bah jan jongi ki la ban long ki bang isu ya kendu anu no ki la ban long na kanu ka jingai hare tungin husiar hakabam ka di ba kita ki kinom yo ban kren da kumni kumtai bat ban kren beng yang ya ka jingai ka jongi bat ka benta ka ar ka bade ka jing sumar khuj ya ka met mun ha ka tien kathlit ka jongi ka sithi jacob kal nong balai khot ba ar ladau no nur jen thot ha tien une long breu bajanai ula ban sinsyar ya ka met hiru baro ko we ngin sumar nama kata ya ka jing im ka jongi deng ba ha ka kren ka khana ka jongi ha ka proverb lenong arfway khot ba arfulai ong jar ba sumar ka sintur ba yelo thlit
usumari la kaman sim na ki jing jinjar namar ka aju ka rukom trajungi pen scam yakini ki tien ki batho ki ban pen dak bo ong ha gospel berkum Matias lang pesan khot lai penyo henroi ka tien jong pi tu ai bakan long ba hoj bat ka ba na ba ka batam na kata kalong ka sniu kani ka ban kan mau bat ka hikai ngi bangin kan mau na makata hak jing kren ki tien ki thlik ki jongi bak tien ka jongi kan long ba jajai bat ka batei ya ka jing em ka jongi bat ya ka jing em jongi ki ba hajan ki jongi ki bang ya kendu mentak singi belani hakiwe ki si ki banang wan jong em jongi ru kumju kawai pat ka benta ka bang akwa ban kren ban perkhat adi ka por klong kumnu pat ngin pen khoj habangi so thu bangi long riu ki bom khoj ngi la laptop bat ngi long ki bom khoj an la kwa yengi bin pen khoj benta kumnu ngin pen khoj ladangin kali ki ka jing kali se kan long ba yengi bangin jubab kumta ngi pet ing nuksana tien ka jublei kanang bangin so thu kumnu ngin pen bot ya kata bangin la ban pen khoj iradi ha ka kitab baar kisiem kalenong kebasan ya pulin duk khot basipau duk bakat sao syafang kecing pen khoj ya wei ne gerang ba sipa ju semsaria unaman ulong rang ba sipai ba kraubor ju sim seria bala yo ru ya sibun kejing job nrei ulong pat besanyang tholi haba kata kamrau kesamla Israel kabalong kamrau juga tengah ke jung kala ya thu syafang unong itu lupa bahai Israel Naaman wan da ka jing kermen shaus im Israel tin rei hadin bus im Israel tip ya Elisha la khot yau Naaman le da jing kermen bat Elisha la ong yu to khilet man sum sagawa Jordan hanyo sien ngiyo ya ka jing sngo persya bat ka jing bom so yahap ka jong Naaman bat ula perkhat bun ina bun petno bunam pediang bakum kata hari ha kajing kerpat ha jing pensau thu jong sekri bikin but ke jong ula pen kong hu ha ka hukum ka jong utrai lengba sekri jong Elisha namar kata hadien bun Naaman lepen kong elde ban sum nyosin ha ka Jordan ula yo ya kajing pen khoj nau nyang tholi jong kawai pat kajing pen khoj kawai pat kanuksa kadai kajing pen khoj yu Isaya ngila ban perkhat bun Naaman udai unong pop udai gentle udai basanyang tholi udon kam sisa kajing pen khoj henrei Isaya ubadai unong itu lupa udai khon yublei ju sekri yau trai bujudan ha temple henrei ha kitab Isaya kalonong ban riu ngiyo kajing sisa Isaya udan ha temple ju trai yo kajing khoj kajing kraw ju trai baru sotu yala de ulong betngit bat kata kajing sautu ju kala pensyap dingi kad hadu buang kordet yang ngan sayap nabang imap dengi brio ki betngit kalmeng sintur namar kata bang perkhat ye gani kapenta kapen kan mauru nama kata yangi ki khon jong ka balang ilong ki khon ke jong ka balang se ki baju kit ki kam jong ka balang hare ngidon la ke jong ki jing duna ngidon la ke jong ki jing tengit bat ki jing bom khoj ki badon kam yangi ban pen khoj yangi hagapau Isaya lo sotu kumta wei na kita kecing tau ba im ranta ulo one hair show Isaya rengkat bur ngading naga duan ban pendai hak sentur kajong Isaya hak mi kani kelap pendai mi bat menong khoj nama kata ka bangi pet ye kini kinuksa ngapen kan mau yenga bat ngait kan long kajing pen kan mau si khot yengiru ban ong ba dala dingin melak ban pen khoj yaladi kadawa kajing pen kongu kumbau Naaman lo pen kongu yaladi ha ka hukum ko jong trai batru kadawa yang i bangin le ha ka rukom kabadai bat ha ka jaka kabadai namar ba omdei ha ki wei pat Naaman la ban berkhat ki wa jong ka Damaskus ki khamha ki kham khoj kin khamla ban pen khoj yang tholi jong henrei dei tang dak besum ka wa Jordan bo yo ya ka ching pen khoj namar kata ka dei yang i bangin sothu banong dei tang ha kata kecaka butrai lo pen krek ngiju yarwai kecirwai ka jirwai juga ke HB number sispa prapuai banong ka don ka wa badap desnam blami na Calvary
nong pop ke bertengit tam haka kin kuj kin li badai hang ta haka snam ju jisu bang yo yak jing pen kuj yak pop ke jungi baro namara ke city ne kong yones ne kong dekot banyo kak snam ju jisu khon ju ka pen kuj yang ina ke pop baro nambar omdon da ko pat ke kerteng hapo ke beneng bala ai ban pen im yangi kumbau apostol Petrus yelap dan bangi kitam kam apostol kelenang besaut khot bakatar namar kita di step ma khot angi leng bang ni tien ko jublei Jacob saupra tuan hajan jublei tu wan hajan pi tu het no elaki ti ko pi ki pop bat tu pen khuj no elaki donut ko pi ki bisen rob musiem tu pin penrit ela dia kemadu trai teun pen krau yipi tu ngin wan hajan ju trai dang step kum ni bat ban wat elaki jing pen khuj ye men sim ke jungi khnang bak sngi bro ko wei kan ai hengi ke jing men bat ke jing sup musiem play na kam ta ka buram jo amen tu ne duai dang step kum ne ko kunrat ngi wan ban ai ke jingu ka buram bat ka jing ro baro sheme namar melong badai hok ban yo ye kita harok turai ba kodor omdon ba kum me ko kunrat bi da bangi wan menta ban ai ka buram ke jing penun buram baro ko turai ngi ai nguru yemen mak di ka por ko kodor ban mala ai ngi ben yo ke jing pusan ma jing pen ken mau bangi long ki breu betngit ki bayai pen sosi yemeleng ba ki kam ti ki jingmut jing berkat ki tien ke thlik ke jungi ngi duai ma ta kanrat ba kodor ba men yarap ngi baleng ba jo ne ka khubor baleng kot ba menta bangin sautu bangi don kam ni jing pen khuj ka jo me ko kunran yarap ngi bangin sumar khuj yala di la kalong ha ka bam ka di la kalong tien ke thlik bat kum juru kam barok bang ne ban pendap jong ne si barok sisi bangin la ban em ai ke jing em bakat kum kamon ke jo me bat bang la ban sakhi ye me kunrat ba kodor kita ki bayo i langi mio ya kalat ban yalap lagi ciktien henry ngin yalap da kadur ke jinglong cing em ka jongi bangin ai ba kadur ke jomi jisu kan pau ke cing em ka jongi ko mikun ki jome ko trai shemi it sheme ko trai kodor ya ka burom ya ka jingu ba ke jing ro paro hoj kerpat ru sesen pat ke jing map ai ke jome ya ki pop per ki lengkang ki palat ki jongi namar ke ju kerten jisu nge dua ngi pan na duk menta ba sibam cukodro amen.